khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Kur Lyngdoh Umïong Rikhian Nonglyngkien Maharam Syiemship ka kwah ban pynshai paidbah sha ki para kur Lyngdoh Umïong jong ka Rikhian Nonglyngkien kiba don sha kylleng ki jaka ha kaba ïadei bad ka jingmih ha ki lad pathai khubor ha u bnai ba la dep ha ka kyrteng ka Seng Samla Kur Lyngdoh Umïong. Na ka liang ka Kur Lyngdoh Umïong ka pyrshah bad pynrem jur ïa katei ka jingkam jong kitei ki samla Kur Lyngdoh Nonglyngkien ha ka kyrteng jong ka Seng Samla Kur Lyngdoh Umïong bad ka jingpyrshah ka long halor kiba bun ki nongrim. Ka Kur Lyngdoh Umïong ka la pynshai ba haduh mynta kam pat thaw Seng Samla Kur, hynrei ki dang ïalong lang kawei hapoh ka kur. Ka jingkhot ïa ka dorbar pyllun ha ka 25 tarik u Risaw 2025 kam shym dei satia da ki samla Kur Lyngdoh Umïong, hynrei kitei ki samla ki dei na ka Kur Lyngdoh Nonglyngkien. Ka Kur Lyngdoh Umïong ka la ïakut ruh ba kan sa pynlong ïa ka dorbar pyllun jong ka Kur Lyngdoh Umïong kiba don hajan bad sha jngai ha u bnai Nohprah 2025, hynrei ïa ka tarik kin sa pyntip. Ka jingpynshai na ngi kum ka Kur Lyngdoh Umïong. Ngi na ka Kur Lyngdoh Umïong Rikhian Nonglyngkien Maharam Syiemship. Nyngkong eh ngi ainguh ïa U Blei Trai Kynrad uba ju kyrshan bor ïa ngi wat hapdeng shibun ki jingeh kiba ngi ïakynduh. Ngi phah ruh ïa kane ka khubor sha ki para Kur Lyngdoh Umïong jong ka Rikhian Nonglyngkien kiba don sha kylleng ki jaka. Lehse na pdeng jong phi don kiba ïohi ne ïohsngew ïa kato ka jingpyllait khubor hapoh social media lyngba u Nongsaiñ Hima kaba naduh ka 23 tarik September 2025 ha ka kyrteng ka Seng Samla Kur Lyngdoh Umïong. Na ka liang jong ngi ka Kur Lyngdoh Umïong ngi pyrshah bad pynrem jur ïa katei ka jingkam jong kitei ki samla Kur Lyngdoh Nonglyngkien ha ka kyrteng jong ka Seng Samla Kur Lyngdoh Umïong. Bad ka jingpyrshah jong ngi ka long halor kine ki nongrim. Kaba wei, ka Kur Lyngdoh Umïong haduh mynta kam pat thaw Seng Samla Kur, hynrei ngi dang ïalong tang kawei hapoh ka kur. Kaba ar, ka jingkhot ïa katei ka dorbar pyllun ha ka 25 tarik bnai ba 10 2025 kam shym dei satia da ki samla Kur Lyngdoh Umïong, hynrei kitei ki samla ki dei na ka Kur Lyngdoh Nonglyngkien. Kaba lai, kitei ki juh ki samla ba kren hapoh social media ki dei ki juh ki samla kiba ju mih shakhmat hapoh ka jingïalam jong ki rangbah Kur Lyngdoh Nonglyngkien kiba thmu ban pynduh pyndam noh ïa ka Kur Lyngdoh Umïong. Kaba saw, kitei ki juh ki Kur Lyngdoh Nonglyngkien kiba la pynlong ïa ngi ka Kur Lyngdoh Umïong ban hap ïa kiew ïing lieh ïing saw mynta la bun bun sien. Kaba san, kaba kham sngew shyrkhei eh bad sngew sang ruh ka long ba ha kawei na ki jingthoh ujor jong kitei ki Kur Lyngdoh Nonglyngkien sha u Syiem Maharam kaba naduh ka 2 tarik January 2016, ki da ong bad thoh syndon ba ka Kur Lyngdoh Nonglyngkien bad ka Kur Lyngdoh Umïong kim don ka jingïadei ei ei bad ka bit ruh wat ban ïa poi kha. Kaba hynriew, ka jingpyrshah jong kitei ki samla ïa ka jingjied Lyngdoh Elector jong ngi ïa i Bah Ralling Lyngdoh Umïong ka long ka bym shong nia, namar ka Kur Lyngdoh Umïong ka don ka hok ban jied ïa u Lyngdoh Elector na ka Kur Lyngdoh Umïong hi. Katkum ki riti dustur jong ka Ri Khaiñ ba la ïalam da ki longshuwa mynshuwa. Hynñiew, kumjuh ruh ka jingpyrshah jong kitei ki juh ki samla ïa ka jingïateh kular lane agreement jong ka Kur Lyngdoh Umïong bad ki khyndai kur hapoh ka Ri Khaiñ Nonglyngkien ka long ka jingbieit bad ka long ka jinglehrain ruh ïa kine kiba pyrshah. Kumba ki la dep pynpaw hi da lade ba kim pat don jingtip ei ei shaphang kane. Hynrei ka jingïateh kular jong ki 10 kur hapoh ka Ri Khaiñ Nonglyngkien la shu pynthymmai ïa kaei ba ki longshuwa jong ka kur jong ngi ki la dep ïateh naduh ki snem 1934 bad 1935, katkum ki kot ki sla ba ngi la ïoh lum. Phra. Ka kur Lyngdoh Umiong ka la ïakut ban khot ïa ka dorbar pyllun jong ka kur Lyngdoh Umiong kiba don hajan bad sha jngai ha u bnai December 2025. Hynrei ïa ka tarik ngin sa nang pyntip. Khyndiat bad lyngkot eh, khamtam na bynta ki para kur kiba sah sha jngai, ki jingpynshai kiba kongsan eh ha kaba ïadei bad ki kam jong ka Ri Khaiñ Nonglyngkien ki long kumne. Ïa ka Ri Khaiñ Nonglyngkien la long trai nyngkong eh da ka kur Lyngdoh Umiong. Nangta, lyngba ki jingïadei kam ne tyngkhuh kam jong kita ki longshuwa jong ka kur jong ngi bad ka kur Sangriang, kumjuh ruh bad ki phra kur, ba ki sa ai bat ne ai bynta lang noh ïa kine ki khyndai kur ha kaba ki la don ruh ka jingïateh kular lane agreement hapdeng kine ki 10 kur, ba kin long kum ki trai hapoh jong kane ka Ri Khaiñ Nonglyngkien. Kane ka jingïateh kular jong kine ki longshuwa jong ngi ka long kaba neh junom. Ba ar, hapoh ka Hima Maharam don tang san ki lyngdoh kaba mut kum ki lyngdoh niam bad uwei u basan Dohmawleiñ ka rukom thung ïa kine ki san lyngdoh bad basan ka long kumne. Ba wei, Lyngdoh Sakwang la thung na ka kur Lyngkhoi bad Nongrem. Lyngdoh Nonglang la thung na ka kur Lyngdoh Rngaid. Kaba lai, Lyngdoh Marshillong la thung na ka kur Lyngdoh Marshillong. Ba saw, Lyngdoh Nongsynrih la thung na ka kur Nonglang. Kaba san, Lyngdoh Nonglyngkien la thung na ka kur Lyngdoh Umiong. Ba hynriew, Basan Dohmawleiñ la thung na ka kur Sangleiñ. Na pdeng kine ki san lyngdoh dei tang ka kur Lyngdoh Marshillong kaba thung lyngdoh niam ha ka kyrteng jong ka kur. Kumta Lyngdoh Nonglyngkien kam dei satia ka jait, hynrei dei ka kyrdan jong u lyngdoh niam ba la thung da ka kur Lyngdoh Umiong hapoh ka Ri Khaiñ Nonglyngkien. Nalor u lyngdoh niam don sa u lyngdoh elector uban khmih ïa ka Ri Khaiñ baroh kawei. Dei na kata ka daw hadien ka jingkut noh kine ki lyngdoh niam kynsan kynsan hapdeng ka shongsuk shongsaiñ jong ka kur Lyngdoh Umiong, dei ha u snem 1995 la mih na pdeng ki rangbah jong ka kur kiba la shim kabu tang ban thaw jingmyntoi ïa lade, ki la ïawer ïa ka kur baroh kawei ban kylla jait noh. Ki da ong ruh ba ka kur Lyngdoh Umiong ka la dep ai bat ai bynta sha ki khyndai kur. Kumta lada ngin kylla jait noh, ngim don jingïateh ei ei bad kiwei pat ki kur. Kumta kiba kham bun na ka kur Lyngdoh Umiong ki la ngop bad kylla noh sha ka kur Lyngdoh Nonglyngkien, kaba dei ka kyrteng jong u lyngdoh niam. Shuh shuh ka jingshisha ka long ba hapoh ka Ri Khaiñ Nonglyngkien kumjuh ruh wat hapoh ka Hima Maharam ym ju don ka kur Lyngdoh Nonglyngkien. Hashwa katei ka jingshah ïalam bakla kumba la kdew shakhmat, khatduh ïa wai ngi kyrpad ïa phi ki para kur Lyngdoh Umiong baroh, lada phi don hangno hangno ruh, wat ym sngewthuh bakla ne shah ïalam bakla nangne shakhmat, hynrei ban tip ïa ka tynrai bad ka jingshisha baroh sngewbha sa ïawan khnang ha katei ka dorbar pyllun kaba yn sa pynlong ha u bnai December kumba la kdew shakhmat, bad ïa ka tarik ngin sa pyntip. Khublei shibun.